Ku mau bodor, ku mau lenai. Jalan isarnya cindu tengah bentau ku nendriu. Ku balik ya kaya kabah di kabas niu. Kumau bodor, kumau lenai. Kukun sendiri ayu mentai ya piur yai kertas. Idai nong lam lenti ya katen rai ukun kasih. Lai sin kenti usia kami ni kejar syaitan. Mariam kasram kenai. Ku mau bodor, ku mau lenai. Ku di malam malam biang, ku play ku nong kirendang. Ku berangkat iya tiba bila syau ya kami. Ku play malam malam biang, ku play ku nong kirendang. Ku berangkat iya tiba bila syau ya kami. Baca jamu. Pol samla. Ke ay kata ka pol samla. Habang ilakin George tak ka pol samla bonsian ngimtip. Ke ay ka lingkor. Bat ke ay ka bangin le. Bat ke ay ka kamram. Ni kom ki samla ni day ban le. Ke ay kata ka pol samla. Hatu kata ka pol samla ka day ka por ka badap tang ki jing sngop ha. Hatu ka pol samla ki day ki kintien. Ki baki menlong ki krentang day ki jing shngam bat ki jing tiang ki kintien. Tongin ya sngop. Batongin ya thirlang hang ni ha seng kusio ha po le dom menta ka no phai singi ka ba menta ka po samla ka de ka por ka basgo ha ka basgo tanat ka basngam ha do kata ha ka jingem ka ba khrau tam ha jingem jingi contation rang ha man la iwe pa iwe ki badan ha po ka ni ka sla prthai ha ka po samla ngi tep bakidan ki jingmat ki jing prakhat hangi ki khon samla de ki lai phojat ki lai phosket kila balong ki badai bat kila ki balong ki bamdai kala balong ka imlang ka salang kala ban pediang bat ka imlang ka salang ka bak nimla ban pediang kumban shia persiriem kumbadan saw ayam hakashisnam kumtai ya ka ayam jingi ki samla la penya siriem bat ka ayam jong ka prem kumta ki samla ki pho ki phen ki tanat ki melong ki ruai kumno ya ka por samla ki melong ki ruai ka por samla de ki kintien ki ba shnyam ki ba bang phi ki samla ki hebret ki ba pulie phinya sngoy ki jing ruai jong ki melong ya ka por samla ka de ka por ka ba sngo bang tam ha ka jing em tongin ya kmiet bat tongin ya pet menta shua bangan poi shakta ka lawe ki khon samla ngadan ki ne kintien ban ong Snow pose no piang jing hon min siam. De ken ka pol samla. Jong ki lai phau la ar banta. Ban ya khusnam ni ki jing job. Ban wan hadin jong ka wala ki bon shisha. Hakan ye ka pol samla ka jing wa jing pakhat bat ki jing kende shadam. Ka perham mi ka donu da ka jing trang ka jing shlur. Bat ka jing shung shet pan le ka no ka kam. Lada ka de ka bamdai bat lada ka de ka badai bat kum ta terter. Dei ru hakum kan ye ken ka pol samla. Kita ki shang khawya ki jingriam ki ba life ho cha life ho sket ki wan ban pin kala rong lo ya ka jingem ka jongi hatu phila chu kli yela die kom ki samla phidei kalawe namta ka ri bat ka cha pin riyo hanga ngom em ngim dei kalawe namta ka ri bat ka cha pin riyo ngi kim samla ngim dei sho kalawe namta ka ri bat ka cha pin riyo ki ne ka ki hep ki baret
Kedai kita ke lawai na benta ke ribat ke jat ben riau. Henry ngakam yala dia kum ke samla bangila dei ke minta. Balai ngong kum ta. Ngi kum ke samla ngila dei ben le ban long na kamta. Kasnong ka thau ka imlang ka salang bat kham tam ha ki kam seng. Balai ngong kum ta. Ngi ki samla ngim dei ki bala thali ki jingwat jing prakhat. Ngila yo shibon usinyang gu ben hei. Naki kimi pa, naki ramba, kiriu teman, kiriu san, jangi ki bala shuai ngi, hatu angin ong, ni dei kalawai, ni la dei ki menda, bingim no pat utau, sinyang uben hei, iki hebret ki jangi. Pihon, pisok kamen siam, babhin thli, yakini ki heb ki baret ki jangi, Namar balai ngong kumta, ni dan kiseng, ki komiti jong ki rangba, Ni dan komiti ba fair kum kisang samla kisang kena bat kum ta kum ter bangamla banjer kerteng. Ki ai pat hatu ki hebret kilala ban pentelun hi ki kam klem ki samla klem ki rangba. Ki samla ki rangba kilano yutau sinjang ban hai hangi ki khon samla. Ngi pat ki khon samla ngin ayu tau sinjang ban hai klem tingka yala ki hebret ki jongi. Khnang ba kalawai ba pernai jungki kan long ka ba ipu ipieng na ka benta ki long dien ki man dien ki bandang wan hatu pi hon ki khon ki ti ki jonga ki jong pi ki persa ki para ki jong pi ki jonga kin klem tep ya ka e ki bangi yo kum ta ngi dei ban no lam haki bun sian ngi bala he alasan ila samla ngila khrao ka jing mat ka jing prakhat ngila khrao ka kerdan puli ba pher Henry hatu ngila jutip ne ya kata ka start perthela ni ka start shampang ka bau nong bu nong thau ula bsu ha ki jingmot jangi iwe pa iwe hatu ka kham khrau ka start shampang lani hatu ka kham khrau ka start kot ka start pli long le no la dang start kot kat ba ka ding ka dang kat bari
kam kerukom teng teng nyimtep ka juba pat kalang ka besok tam bangin kre kita kikot deki senam bangin poi syak ta pathong ka jingtop di pensi tom mila dia hado ngi bangila do thia do dam teng teng ilai iya saya ka bam ka diru hato kata kam dei ka jing shisha la dangi kren pat dek start champang tang da ki jing mo jing per khat jing kren pen shitam ai kabaya dei bat ki emlang ka salang hato kan mi pho kan mi phim kom ta nga ong hapi ki samla ki parathan chani jong ka dong lai dom la dang adai kum ka samla yo don le se ki kin tien ki bangal lai namang adai tang thli pen riau bam la biang henre kum ka samla par wanam ya thau ya kan lat ka let ka duna ka jonga kum ka samla nga dan ban ong men ta tu ngini khmi kum na kita ki riau khra par thai ki kham khin kor ya kata ka start champang dan ye start kot hato uma thama kan thi ula ju kran ne em ki ni ki kin tien ka por samla ka de ka por bangin li kum no ki por samla ka de ka por bangin te ki jing milien ki jing kan men bat ki jing net ki jing im upriu hadien ba ude so jing jing long samla jing u namar kata kum ki samla ki de ben pensyong nong le mat pusan sani bhai la ka jing im biang pa biang hakum kan ni ka por ba kong san tam jong ka jing im jing long samla kham tam e kan ni ka por ba ka jok ka ba menta la dangi les jing ye ki jing sneng timmen ki san daki riu khra par khat crowds bien ngin sa killa kom kita ki ai ki khiu phang bathli khlam pat bat khlam artatien kan ngin sa por sha ka lanat basngo sang sat hadi kan sa long namar ka bam pikir kan sa poi ka por bangin benuat bangin babi ya la ka jong ka jing em namar ka jing bam pikir bat ada kar la ka jong ka jing em bat bam sumari la dia ha ka por samla haba dang biang ka por la ro ban thau ka jing tei bas kham bat shang skon bat tersam bat bawan dor itenat bat bai phoi pheng hakka nong lem ka basin jor ka ba kenriang bat ka ba pasla kan long kumban penban kumbangi tei halo rusiat kum taru kan long ka jing em ka ba bin bod hakka pon semla bam dan nong lem ka bam skam bat ka bator hato la dangi kum kisam la ngim dan ka jing kri hala die ka jai pen riu kan long ka basngan em kan long ro ka ai ka basisha ba ka jing shong sngan jong ka jai pen riu ka shong ha ka jing start ka jing champang ka jing long ba pha bat ka akor long riu ko pha jong ki kin thei bat ki samla shin rang ka jai pen riu hi ka shong ha ki samla bakin ba hok bat kit hok na ka benta ka ri bat ka jai pen riu khnang ba kan poi sha ka ta ka kerdan ka thong ka ba ki perkhat bat ki ba ang nuat bar bor ka jing em jong ki om dei tam ya kamram ka jong ki nim dei ban perkhat ya ka jing em jingi la de shmet ni dei ban perkhat ro na ka benta ka ba ya dei dor ka ba dei dar na ka benta ka imlang ka salang ka ba kan pedang ya ka ta ka jing perkhat ba ka jing ang nuat jingi ki khon samla dei ro hakum kan ni ka por ken ki melong ki ruai ki siao ya ki sor ki babang ki bathang ya ka jing em jongi ki samla tan da ki jing skupa henry ha ka por samla kan ki jing tinjo ba ki jing e ba pher ki wan ki shang ka wiat ki jing pin shoy na ki saule er ki wan ban pin khang malin ti ban pin julap ban pin kala rong ki jing mot ba khoi bas ngol jingi ki jing em samla jingi na mar ki ta ki samla kim dei ban kin ran di ngan betrap ru ya kalama kaseng kasi kadi ka syap ka mohor bayang sakhi kedan kecing mot bayar haka nakmat hukum play sisa ombe pen kain menle jabo le sang le ma klem per khadu ya benle rumah ya kalama la penwando di lamba wait 100 mahan bla undang perkhat penwando ya ka syap ka mohor kalama wat ka syap ka mohor la ni kalama kecing mot ki pedan la kaseng kasi ka yeng kerong sau jong ka pamon ya ka jinglong senrang jingslur ha ka jinglong priu man priu khon kasi kara ha ki hok kiriti la hayeng ne haba karong le ka bomot ka papelun le apreng kalama ka kadau baya ka perthai la seng la penlong la ka hok bau khon kasi kara uban sa ka perthai ban ka baya ka hok ko mangala pensai mene ka mod ru la dal kren parsi kin show ya ka hok usiar ha pedeng ka pelun le habakan i bami kasni basai ka perthai banang roi nang man ha kalong priu balong
dong spa ban poi bek poi biang ha kalenti singkin kompa pitip ngidon yong siar jernam kamot ru uyar blay kiniat ngan pasat ikini kintin habas ngi kami uyaring ko kini kakamens ko ba jing shai wan ra jing bot pa palay shisar ka prakhat nang ni elawai jing shai ka wan shat kumnu bante ka jing ede kerteng layeng sakhi uyar blay shwa bangan penkot ye kini ka jing kran shwa bangan let pat chakawai ka jaka sa shisien ngai ngo ai dem yo blay nong bo nong thao ba kumni kring la banya kendo ngai scam om bate tangkane shisien ringi dang la banya kendo pat hakawai kesni hakawai kepor uplay undar ringkat unrap un kentun ba pinyo ya ka ba phu ka ba phik ba kirang ba seng kiseng kan thei kiseng samla kiseng khana kinang phu phnai kinang la ban ya shushuมันเป็นพนาชูมันเป็นอีก็จริงโพจริงเพลงอยากกันยำบัดอยากกันดูสตูร์กรีตีจงนี้ตั้งแต่กินนี่กินตีบะนี่กี่คนจุงากระตาคิดงดันยังนี่งานก็ไว้ให้กระบังกระชงกายไปกี่คนล็อกหลักและสมันไผ่คนจะเซ็งกี่คนคิดเลยในสิ่งขนาดละได้จะกระปอนไม่ตามีอะไรเซ็งขนาดสมัยมาเลยคุณพี่น้องผมจ้าไม่ยังมีอะไรขนาดไม่มาตั้งสิบลาจันเอกสามว่าคุณว่าจุอังเสกุมตาเซ็งขนาดตั้งชื่อพังเตะมันทำให้มาฟินกระขวัญมันสีสอนเครียดเราเซ็งขนาดกันควรไม่ยิ่งกว่าอะไรกันเยี่ยมคุณปัดใส่ล่าสิอีไหมคุณชิมกันในกอดคุณอุเนลได้เมาจำจงพี่คุณขี้อะไรในสิ่งขณะคุณหากพี่เล็กจะสิ่งขณะเพียงได้ไปเลยแต่ก็จริงดำในจริงสุสีทันเลยพี่ได้ไปเลยแต่ก็จริงก็มันกินคุณตัวไหมเรียกเจ็บเสียควรแต่เราสกินาส่วนเป็นชีน่าไม่เลยมั้งชีพังกี่คนกี่แล้ววะไม่กี่แล้ววันสกินาควรกี่คนเลยปูนกี่ตุกี่กัดชิจกับบุคคลTerus sudah kan ngap email. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Aku kasih Kesyuran sebab dilalu Tadi ku kemana Lari di dunia Apalah kabar Di sini tak kenal purana